Ka jingïeit ka jop ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka teh ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka pynjanai ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka pynban dur ïa ka jingim jong ngi. Namar kat shaba don ka jingïeit, hangta don ka mynsiem ba sngewrit, hangta ka don ka mynsiem ban ïohi ïa U Blei. Namar ka jingïeit ka long U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka wan na U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka pynïasuk bad baroh. Ka jingïeit kaba janai ka pyntngen ïa ngi, ka pynkhuid ïa ngi, ka pynlong ïa ngi kiba bieit ban pdiang pura ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, ban pdiang ïa ki hynmen ki para. Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u ong ba baroh ki hukum jong U Blei ka kynthup ïa kane ka jingïeit. Haba ngi ong, ïeit ïa la ki kmie ki kpa, burom ïa la ki kmie ki kpa, dei namar ka jingïeit. Wat nym pynïap, dei namar ka jingïeit. Wat nym klim, dei namar ka jingïeit kaba janai, kabym shai ïa ngi ban leh pop. Wat nym tuh, wat nym tot, wat nym kwan ïa kiei kiei baroh, wat nym kwan ïa ki lok jong kiwei. Baroh ka kynthup na kane ka jingïeit kaba janai. Haba ngi long ki khun kiba la shah synshar da kane ka jingïeit, ngim nud shuh ban leh pop. Namar ka jingïeit ka dang pynkynmaw ïa ngi barabor ïa kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka pynlong ïa ngi ki khun kiba tieng burom ïa U Blei. Lada ngi ïohi sawdong jong ngi bun ki jingeh mynta, dei namar ba ngim pat don ka jingïeit U Blei, bad ngim pat don ka jingtieng burom ïa U Blei. Ko hynmen ko para, man ka sngi ngi dei ban duwai ba ngin dup roi ha kane ka jingïeit kaba khuid, jingïeit kaba nylla, khnang ba ngin dup long ki khun kiba dap da ka jingtieng burom ïa U Blei, ha kaba ngi kiar na baroh jait ki kam kiba sniew ka pop, ki pop ha ka jingim jong ngi.